Karo water supply at your doorstep. Kibedon kamu hanong po. Pun hakine kinombar. Pranyo kendai sau, pranot nyo not pra, but pranyo sau not nriu nyo lai. Ngaruh ngam tip hakano kadur bukan kaying junga kaing nomor ba ngaruh ngam don ngadang li sajan don tang gikun hiyeng men step tengal asyat ngal atiu hi ngal penlip ya kading tang ba ngam tip din kai kadau nomor por rang berpor BLR menta te yo kawan na inai beding na inai ngam tip baga saing ni kaying ru nomor yang ngaruh asu perta asu kun digine para marjan yang ngau ba kaying jumpi kala ing dangawan marek dapat kala Bamduh lut kating Kane kadai ka ayom ka bajur bha ka jingbe kal bat kadairu ka ayom ka ba kibru kismat bha bantang ya kiklau gibtab ka jingtang ya kiklau gibtab kidon bun rukom don gibatang ya kiklau na banta ka kamryang bat thung jingthung ka ba ki jukot ka jhum cultivation na ka ktin nongwei henry don pat kibru kibompat kala tikna na ka jinglong shri sha ka jinglong bru ka ba kikot ka evolution process kat kum balabatai da way na ki start science u Charles Darwin kane ka jinglong shri jong kine ki jai bru kawan ra shibun ka jingdunong ya ki imlang salang namar ba ki jumlin ban penjulor ya ki klau gibtab da ka ba shutang kai klem jingmut teng kawan ra ru ya ki jing sosi ha ka bakum kine ki khep namar ka jujaru ha ki jing plu ing plu sem lengba kine ki kam kti shri ha ka wei ki jingja ka balaja menta ka singi ka jingja ka sosi ha ka longying jong ikong Nabakerlin Nongsiej basyong basa ha ka snong Erpakon Ri Bhoi District kala du eino ila ka jong ka ying ka sem pat ki jing don jing em baro ha ka jing Bamduh jong ka ding ha ka ba ka jing du nong kalakot da kilak tengka katkum ka jing yo jing tip na ikong Nabakerlin ibade ilanot pluying ilaya thu ba na kalyang jong i iklam don kono ka jing bakla henry kala ban long le se lengba da ka jing thang klau ki briu bat kal ka babe kalawan ra ki phlia ading kabala penlong ya ka ying jong i bakan kemding bat du eino kane kalawan ra ka jing du nong bakrau ya ka ying jong ikong Nabakerlin nalor ka jing long baduk bat bajinjar iba im da ka basu belasngi ha kane ka jing ja na kalyang jong ka snong kalala ban temno ya ka te ka jing pluding ha shoban poi ki bor jong katanat plebding lane ka fire service Wanang kong pau yang di snow kendip hi por bangi poi berkat la borok ni na snong ni dan hapo ying bo sem mar balai ba sebentar la mala itu ya khang di ngi sangi rumi pertai re prakoi din kan kaya pun di paramarjan ila ya mi untuk ban ila ya pasang ban pertai pai ba snong ba kira yawan borok ki ba snong te ila ya lahi ban penlip yang digayeng atau bor juga senang di perkui. Dan kata orang ila pentip saka hayar dikit. Patung tu hi masih panggil apa? Kita mar balong jaka ke bah stom bat ke bakim. Te kino melacu oleh yang de kalau jangan juga senang ila lak pentip dan penlip yang digading mar kali gayeng di don marjan adu rumah ar di lai teli ni. Te lai jinglak jongi ban tem yang digading lalong ka jingjop hi. Ketika bukan bam ar lai di sebam datang sudut datang ke wiki tak cuma kemudian pak silong ni tengah sopan air di kubur terpang dia kan dia kekit nomor pada tinggal ploy jong kiro lalu kum talat pan ya dah ya ka silong nak kalau kalau jingcot ke bah pun ngapai sekinom ikmat jongi jong ka umsning konstituensi baik in perkat yang ama baru kabru ko beduk ko bamdani ngasong di ing trap sementara kading galak Bamduh ke yin kesem jonga teng ngapai kemat sono mikmat jongi bade UMLA jongi jongka umsning konstituensi ba in yarap ban perkat lem yang aku no ba in ai jing yarap lem na benta jonga